jingrwai ruh la. Ka la poi jngai bha jingrwai jong Prah. Ho, haduh Amerika ka poi jingrwai Prah tang ba phi tharai ba kitu ki nong Amerika kin wan thep vote shapoh Meghalaya mo. Ai ap ïa sha. Ki nong India, ki nong Meghalaya, ki nong Khasi, ki nong Jaiñtia, ki nong Garo, ki nong Kharkhleng. Budak se. Ai. Phi mut leit shaei ne phi mih ne? Nga mut leit meeting. Meeting ïu ta? Meeting party NPP. Adi. Sngewkhan le. Oh, phi dang neh beit ha katu mo? Te. Ka dei ka ruling party te. Oh, party jong phi te mo katu. Ha. Nga te support beit NPP. Party la jong. Dei party NPP ong. Em phi mynta tip ki briew ki ong kumno tu ki kham shongshit ta u VPP te long nga shu sngew shngaiñ kein. Ta kumno ïa shu leit beit bad nga kein. Hynrei haduh mynta ruh ngam pat nang hi ban rai ban ong. Ïa dang la NPP kata shu leit beit bad nga. Mano ba ïakhun NPP nga sngew ïakhun. Ka dei ki kynja riew eh te. Biang hi ne. Biang ba ïa NPP biang bha. Kynja riew jem te te thait phi. Mo. Da u Prah lei ba jem bha te. Dang la NPP hi u Prah. Oh kumta. Ha. Kata ka jingkren jong phi te. Ban sngap sngap ka sngew ko ka lam pyrthei hi tang ba long. Long. Pyrthei mynta hap sngap ïa ka jingshngaiñ te phi. Em, u Prah u shu shngaiñ ka jingrwai te ba ngo ha u Prah, ha u Prah hynrei te ka party te ka la hi NPP. Ap hi ngan da leit shuwa sha ïing ngan da pyrkhat shuwa nga shibit da miet. Ïoh phohsniew. Eh, daw kumno kumno. Phi da pyrkhat kumta lei em ka jingphohsniew ka wan beit ba la ha u Prah hynrei. Phi ong ho NPP phi ong ka ruling party. Tang ba ne ka MP election. Ïoh lehse. U leit ban u Prah phi leh kumno. Jong nga te u Prah um jop re. U Prah u dang shu mih ïa re, wat tang ngam leh jop tang saw ngut. Te pyrkhat phi sa ka MP election pyrkhat. Te katba ka jingshit ka jingshngaiñ phi ka jingrwai ruh la. Eh, ka la poi jngai bha jingrwai jong u Prah. Ho, haduh Amerika ka poi jingrwai Prah tang ba phi tharai ba kitu ki nong Amerika kin wan thep vote shapoh Meghalaya mo. Ka tar ko bai tang ba. Te mo 50 snem la shu leit la leh ei. La ban ïai ap ïai shah. Ki nong India, ki nong Meghalaya, ki nong Khasi, ki nong Jaiñtia, ki nong Garo, ki nong Kharkhleng. Tynrei lada chibet no, lada u jop Prah tang 5 snem. Tad pyrchang ïa ap tad 5 snem kan eng nano wa. Phi i ong baroh shi katta ki party hapoh ri Khasi jong ngi ka mut kum ki HSPDP kiwei kiwei ki party ka mut lada ki jop kano kano ruh ong ka mut ba long khlieh dei beit ki Garo hi te ka bha ban shu jied beit NPP em dei Garo ym dei ra. Kata te ngin sa ïakynduh next day phi sa ïakren pha. Ïa phi ruh la ka lynti nga ruh la ka lynti. Oh ka mut u Prah beit. Nga mut kumta. Kyntait dus noh ïa nga na tang na ka daw NPP mo. Eh, em dei re ka jingïaid paralok ka jinglong paralok ka ïaid la ka jong. Ha ka politics ka ïaid la ka jong. Em haba ngi long paralok ka mut politik ruh dei lang em kumba ïa shad lang da jop ïa kmen lang risa lang subang em. Em da la dep kein sa ïa long biang kumta. Mo. Dah, ani nga rang ïaid noh. To.